Haka jinglet Europe ya kawai ka karkhana penmi jeri lani ka rubber factory kabala tip kum ka resource rubber private limited kabadon haka snong mouse mai Hariboy district da ka seng HYC Hariboy district lala banyo i ba kumno ki bar jala ki ba seng karkhana ba penyat kam ki pen inia bat ban pen kesan ya ka e ka ba ka sarkar jala ka ong Kini kejingania ke balami kedai hapadeng gid khot ka seng HYC bat ujogindar pal kapur ubadai utrai jong kateka karkhana ubam shemla tre ban sei bat pen i yaki kot kisla jong kateka karkhana jong u shaki khot jong ka HYC habaki pan ya ka trading license bat ki wei de ki kot henry nakalyang utai utrai karkhana ulakali yaki khot kateka seng banai ki yo bor ban wan khanra kot ha ka factory jong u bat bandan ke jinga rak tiru hadu balajan poi shau put ban ya sho ya dat ka bala tem no da ki noi lam yala ki khot bat ban mi na kateka kamra da ka bakhang sendan ya kateka karkhana jeri Henry kadau ba balai ka penlong yo tu try karkhana ban pen inia kini kin nongkit kam ka seng HYC kadai na ka jingdan ka video ka bola sei ya ka mobile bat ban pen i ya ka khubor ka badai ka jingkran jong menteri rangba ukon rat ke sangma ka baong ba om dan kam work permit There are no anybody to show any paper regarding your company either license either any type of license this is a circular from Meghalaya government from Chief Minister, Mr. Pollard. And you are after paper. But that means you avoid the same decision. You have right to avoid the same decision. Have you right? First you tell me that. Have you right to avoid same decision? First you tell me that. Have you any right to decision about CM? Why are you asking me any paper from this company? Who has given you right? Who is a person to give you right to ask me any paper from my company? When CM tell me that no any paper to show to anybody. सब कुछ है गाड़ी है जब पुलिस आएगी तो दिखाएंगे अथॉरिटी दिखाओ अपना पेपर दिखाओ कहाँ से आए हो हम लोग एनजीओ से हैं दिखाओ ना पेपर अपना दिखाओ लिखो उसमें हम हमारी की कंप्लेंट आपको दिखाओ क्या बंद करो हम लोग बंद तुम लोग जो इधर में काम करता है लाइसेंस भी नहीं है कुछ भी नहीं है सब कुछ है आप मारने की जरूरत है क्या जरूरत है ऐसा मत करो ऐसा मत करो खांग पे कहते हैं ये जो कोई करे सब जो करे है सभी इसमें जाएगा जो SP just come in this office before 7 days and he tell me that no show any paper to anybody until that you call me. Halor kini nakalyang jong kaseng haba ai jingkran sekilat pathai khubor lingbau samla Tony Shilla ubadeu General Secretary kaseng Hariboy district ulaong baga jingle bahe jong tu barjala ubawan sengkam hapo ka jala Meghalaya kala long shabapalat badle si kani kala bandon ka jingkersan ka badna selendat Lor ka jingdon jong kumki ni ke barjala ke bayo ban trai mon trai lai lut hapo kan ka kabri unyu trap han ka dong Hariboy jongi bat khamtam habangi layo ban ya kran ban layo ban pan utrai jong kan ka company ya kikot kislai itu watang ba in island watang ba in pen I ya kan ka trading license ni trat uklam pen I ka jinglong klem akor ne tukhar ka balong saba palat hak ba umsem laburam ya ki trai muluk lani umsem laburam ya kita ki bro ki badai napo kan ka dong ka than bat khamtam yang ikum kinong yalam jong seng balang hapo kan ka Hariboy district ban ngila tip shairu ba kim semla biang buat ka labor certificate ka badai kat kum ka ba kidai banyo napo ka labor department tip saya kata Tadi orang tanurim ngim semla sem ya ka any hakti la jong an ringila maham ya utrai ba umpet ban pli ya kaneka karkhana snajri kat ba umpat la ban penpiang ya ka trading license bat kumcu hakju ka poru ki labor ki ban biang ya ka labor certificate napo ka labor department da ka jingtip ka dabar snong la neka police department ni bat la da une utrai jong ka karkhana la da usai la ne la da umpen yang ngin sa pet ka ka bangin di ban le lan ka da kinok senjam ke bangin sa syem nang nes kamat ngi lek da galenti ngi akran da galenti kata ka jinglong ka jongi kum ki dukhat ka HYC
Henry ka pen sosi bat pen dom pen bitar ini kepada gum kita ki inong senong lan kita ki trai muluk hapo kan ka dong ka bri unyo trap ha ka ba une ubreu syam latre ban pen I watang ikut isla ibarat yong yu pen I hangi ya ka trading lesson Henry syam latre pen I ya trading lesson Henry pen I bor kala yangi bat ko ba pi ha ka jing sakhi jing ki press ki media ya ka jing long bahe une ubreu ha ka ba ula mut wat ban kunrop ya protokol jungi wat ban kura lan ban thap ya protokol ke jungi ngi penramjur bat kum kaseng nginom sngap ya kajulong bahe kini ki barcela naka wei kapor saka wei kapor lada dei hakino kini ki benta juga berhubung trap lan apo Riboy district nginom ailat balada une dokar unsajla yangi yang saya pet ke ipat kalenti lan ke senjam ke banginya yang semat bat ngi kerenta ke basai balada kum kini ki barcela lese ngimla batep yo kadon iye selandet lan kadon gajing gede bana-bana ngikren ka basai bat ni mahamjur ba kane gade kesen ka paningkong bat dangnis kebat wan melensu ba pin ibor ya utari trai buluk ngingitip ya ka bagi de banle ngidon la ka jong ka kamram ka bagi de Nakalyang try jong ketika jaka uba Donald Rembai ulaong bau ni ubar jela ulong beri ubale bahe baru bambu ram wat yo try jaka baru bom cusi ke bai song wai bat ban pentep bau julet bu ya ke jingkerpat seki bor ke KHADC bat ki bor district Henry Omsham dan ki bayarap kumta ulahap bat pai kmat syaki seng bhalang Smai badan we barjela basang wai ha ke caka jongan adu snam arjara puar ndau la song wai unu dekar ke caka umsam la ai ndau le ka agreement mat nga umsam la ai ka bai wai mentala arsnam ngala ai complain ko disi office no celatan cendan cisnam audisi barem dari umra sim kaya kan de dan ban se ngala pan jingrap sini setai dengan kendu ka HYC sport selong pan jingrap bau ne barjela umtre banile agreement mat nga usong illegal bang ne bar ka trade license jengur ngila khang po disi council bat ngala complain la bunsen disi council ngila ai jing tho ngila ai complain bat ngila submit kan ka dulir na ka raj marwet bala pensai kane ka kot kesla ka de jaka jonga kane ka pata jongan raj marwet bar ka NOC jong kasnong kon kadon ka dulir jong kasnong kadon te lembang ngawan hangne lembang kasnong mar ka raj marwet te ngawan hangne ngai buram ke HYC balawan mi akte ka factory mon khang tala ma bu ne ukhar ulong bajuat ha te cem plating cem la buram ngi kitra jaka ba ki seng bhalang ro ne ukhar cem la don wat ya katri license mentala sau benai katri license u ka ba don men suara ka ba clemention ya ka jaka ka ba ngala de thit na ki try na shlong ya ka ne ka jaka khmat ka ki satar jong ne ka snong te kumta nga karpat jam ba yo ne udkhar he une ubar jelang imdai ban ailat hangane hari khasi jongi namar ba lale don bor sebab palat bat ula berngam ro yanga hapar ngali mi insua ngala mi une bisi barem pande haus nam Desember arjar apulai kadon ke jingkumar bagi NGO kedai udisi umsum lasum kiai kane usurung uha kiwan ki mister ki surung ki sumi najis council ki surung ki sumi kim sek ikut isla kiwat kim khot ire tai ki witness di basanyi ni ikut isla jonga ya kasnong ni na udkhar ma kinang mot ba udat ka factory ubon ka bisa bon ki no shau sangat ngane beri variation kin yarap te katanga kerpat ya phik badon hakabor kum ka council kum ki na DC ha ngam kono DC bathmai imtip is pangane DC barem utip bas pangane lanadu mensua bapak giwan pen cek isla iseng balang labun got bat umdon ni tangga register apok megalaya apok galebar apok ka DIC umdon apok income tax umdon bat udai ro ngala wat ha lenti jo bat udai ubru badon kalon hadu kan riulak mamlak sebensu de defaulter jangka bank napok Punjab te une ubru umjodan ki kot kislah apok megalaya wat tangka ka labor license ka register hadis council umdon hot kane ngala kendu itip ha IMC na borni ngalawan kendu manla kapor endai kampus ni la sau banai mentah ki obutan ke election MP sipang ki aida gone katai tanga karpat man se ngapoi saki sang balang ni hap kermen tangi ki sang balang ki balak banirap ni kane tangi ap je baru department dan lano nang inu jingrap tre here ban mi kakali la tangi khang talar upen e be hang tai te tagadau na karpat ba pinsim kia ba penirap lam yanga ba kane ka caka ulatan kes ra une haus nem arjar buai kaju sate silang ka caka ba CBCM une ubre ulong ba caklia ba haki kam pisa pilang ba upa ban song hei ro hakate ka caka agree ya ka jeng kong jangan banle agreement te kunta nga karpat ya phi ki badan ka bor ba pin soba ba pin khang na gene ka company ma une ulong ubre uba chutia ba thap
Hadian katu kat Nepal na ka jingmi katai ka thmak te na padang gidukot ka seng bat uteu try ka factory bara ka por bagi dukot ka seng kila krep mi na ka ne jaka lawan poi ki bor pulet bat ha katai ka por uteu bar jala lawan mi biang hadu asurok snong bat kala krep mi biang ka jian ya hnrei namar ka jingdon jongki ne ki bor pulet la batha no egite gi bar jala bat gi dukot ka seng banya pra no na katai ka jaka No. SP का मैसेज वापस लिया होंगे our team में उनका भेजा Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.